Shubor nakaslem jong udongsan hima. President ka SRT uba Tabor Khongji lai thu ba ka jilla Meghalaya ka bedai ka ba aijat sha ka kmie ka dei ka baning kong po ka than sha tai la mingi ban buon ki ban kit khun rei ki kan thai na du snam khat khandai spa khandai phuwei lai thu ba kat kum ka jing ken ho snam khat khandai spa khandai phuwei ki ba buon phag ba ya plat san shiing shukurim ka jilla Meghalaya ka batai ka kerdan ka baning kong ha ki jilla than sha tai la mingi ba Tabor lo ang ba shisien bala buon ka jing ya plat san shiing ka jingkit khon rai ki kan thairu kala jor bha namar ki khon kim don kapashu Pi sim ne amba kan ka jing ai jai chakan thai hadu manta pi gum no ba uchen rang pi umne plek kan chapang ka business in point of business ke jing per ka jai badu jungi bat ki wei habu ki jai kami kalau gum no ka business gum no ka karoi am karoi ka par ki pateng subata dan pendian to Samtam lekam ni kepercayaan kedua kamu jauh. Oh, kade. Pi haba pi keli kata jing keli lek ba kongsan ba. It's one of the factor responsible mo. Ia ka existence jonga jai berrio. Maka jai berrio hi kabom ne ka economy kabom don ka economy kabom don ka kendo ko siap kabom don ka spa ka pho. Kade ke jai berrio ka ban sa jadu. Kade ke jai berrio ka ban sa swa thiet. Kade ke jai berrio ka ban sa swa lilam. Ti kumba kolong mentah pin pait economically, from the economic perspective, habang kat kini kisnam ki post nam ki spasem beralai, hato piji semua mo, bahkan don, kanon ko business house kasi bahkan ne si pateng, bahkan ne ar pateng lai pateng tang si pateng gajah bet, nemar ba ya kakam kaki kamai, ya ka business, kim IT sukun sedang, berkon sedang tu dia ubami yeng dah. Makin hikai ru ki konyo lamar ba hikai ni tentang lanu tu lali penuh spa ko kur ki on ai spa ni na ai kena business tang lanu lali ai sa tai ko kur tu ya dur na tarau kakam ka japor to shu hikai mulu mala tak sudap la sai na mela adap khatra arpus nam arpu arsan nam lali ing lok sai wala kam ka jam tu na ta kadau ka ekonomi khasi ka duk adu mentah ka ekonomi khasi ka hiar la do tik por jo pa ye jo kan mano do tik 70s ki ba babon ba tik thain sora ki dige malik promotion par do yong ki dige babu kali transport ki bakit itu semen mamlu ki babu dukan ki basalan gitar segi border area siti than doki babun ba nari kam ne kaspa nomor ba kalau tang si pateng ti hadu mta kini gisir fin pai kam don kanu no business establishment ni kanu no business entity bagi om maka benne ar pateng lai pateng landa kadon hatu pentip inga handai babun hi majority ma pai kad haulut ke business jong nong sing nomor ha kan dustur Tiku makalong mentang oi pi kani ka pattern ka baladangi ngimla ben penhe ki kam ki jam jungi lengba ki khon jungi barok ki khon bagin tre ya ka kam business kim tre shu mar kam ya pateng ki lewat kam sarkar bet ki shu bela ki company ki bubun ki beruspak ki badan la ka capital hayen ki bala ben sengli kam ki jam la jong kim tre bat ndai bum tre ru kim yo alat complete galanti namar ba ha ba khandu ka kam ka jam ka bu ka pa la seng kam le ki khon sedang kali sak kon kan thai ki khon kan thai te bapli ngam ben ye ki mo thai ki le ka bala ben tre la ki kam rei ka tu hi ka quantum of work quantum of responsibility pi ka risk factor tu ba haka long kan thai mo haka long kami ka ba pin bat iktu mar ki bon ki kai kam khai ben swa ki ba pin hamle dami ki bodar phi hamle ku hati phi hamle ki ba plingin pha ki khon kan thai jungi ka long hi mo Pai kendiat nomor ba hari ni singi wat kisambalang ro ki kan pas panta kan benimi ige ke benimi na benabi ha benimi nomor ba pi gumno kan ke jing anja chicken thai kadilang ba jing anja kan thai long bagi bur ma benimi bagi jing ndo ki kan
phi kan ni ka benami mong tang ba ajak kan thei usin rang ulai ka benami ye don ni ngam kan no ba tang siliang mo te kan ni ka don hi ka trend amne tang kan thei rei sin rang tang ba balik ka benami ka lai bon ha ka teng kan thei namar uni ubana bar udhar u China u Mizo naga phi pai bar khoi manta yu i ba ka system jungi kalong loose baba bon hiru kumbatep ki babat hi ki dukan ki babat hi ka kam nano sedong babat hi ka khandau siap ini kan thai te hangne ka basosi ka longba ka benami bali kali mi ka di lomba ka dustur lomba system ka ba u exploit usim kabu barjala lengba ki kan thai because ki kan thai ki easy pre ki basuk mapen panbiet bapli hakajing long hakajing weakness juki ki duna juki bapli ki sai khonre kinia korbar ka ye ka semne kinia korbar to dukan jatu sa yo ne tila dadon buan terwa tapi ha mapi le no ken ka to kam mangale no sudah mapi song yin ben mangala ai pi arbo hajar sebenarnya mapi la pek khon kiti ha oh tu lok pi la ye tu sau sangut khon mangai snai ken te mapi song no hieng manga penia da dukan te penia karteng pi kan manga te tong manager te ma pi war kuslai te bapli ki jongi ken hab ban sakam ya katuka prasya they are the victim of that circumstances pakadus tu jungi ga kailam te bobo di ban pait mentaro kat kum gini jing check driving license jong des council la kapor ngi pau nam da kat jabi gile check labai kasih jam dao dusi em hiu jam dao te dusi em hi ukpa jong dusi council ubadei unong thau ain ubadei unong bat unong ri nong dai ka riti ke dustur ha khamat jong tu kharli kharyong tu dukan jam dao on kan thei makasi jam dao ba kawan kan thei kasi ombali wi batai start ma phi ha kene dukan nga te are phim ju i de long itu inspector ha kita ki pulit baju ya mam ji du film tala nandu pas dang dukan lim ji yu i bitang du nyomo ha tu batap tu piali ni labu nom tah yodo are yu itang ni ngan ni purang pos no ah pe kami ngam sem ni pe dukan ne ngaso IT menu manager kan pisto kini kiri hak jan kerja jong kan thai kasi kan kile ki kam ki chat pu kerja apa jan kerja jong ka kan thai kasi amne tang ki kam business chat pu jan ke kita jai business ni bopi imta all illegal activity khamta me drugs mta phimtip te kuma kalong hi gadres council ka fail hanne they have drastically failed ban check ega benami kidang ka benami act henry empat don manu menuru bansa kian besar lagi bansa persecute namar balai bon sini kiwan da kasti dari kentai kasi ke boboni mde mga benyaki dari sistem hi ke ba perlu gi barang gilong victim kisah exploit pi batai kan dia nomor mene pi ong ba ma da ajak ku pa kadunan em kan kit konrai kan thai bat kai ke jing prayer kini ke ajak ba ki bun em gi kit konrai kan thai ne ki sang pi ne prayer ku je mende bat ngi pi ha ka jing kit konrai la ne ngi ong in a normal sense ka jing ya padlock pet ngaru badi ko bai hagi gi jak gonriu kidon hi kata jikit konrai ki kata mne bom don kidon tang ba capacity ka dunaken te kala palaliam hi ka dus habo kan ka jai bre khasi jungi kan jikit konrai ki kan thai hagi gi tribal areas Mizo gi Naga gi Manipur kidon gi ju selok bat kiru ki ong kidon tang ba kaduna ba ka percentage Nata kadau andalawat benia figuratively laningi ong haki figures mo habangi wari ka census ngalap house number 1991 kaduma census Meghalaya tops the list in diverse cases in the northeast piso in 1991 house number khaknai paknai huai Meghalaya ka top egal list jong diverse cases this is mo top egal list of diverse cases naturally kan don ka impact hakakit khonrei ru takamu gi khonrei ka la serkhai no gi 1991 gen
ngi seng hosnam 1990 census ko ngho 1991 ba Meghalaya top the list in those cases te phi perkhat adu mentali kat nosnam laipo arsnam sakat no basikit khonrei te hagi wi judgment reu ngi ong ki mainland India ki bawi ajak ke paro kidan ga jinga ayo kit khonrei very very less percentage Kini ki pisim ka ratio of divorce is to population pinsalam bakit kan thai kini ki ba ajak kapa lakit kan thai khonrei kan thai kalong kumno mano bon pasai ki phi haga jing ajak pa kadana ai to menta in cases of phi ong hang bagi hak jai mandiri tang jongi khasi ne phi ong em kli kini ki ba ajak kapa ke cubum takit khonrei kan thai ya kan jaj kan chim hi kan thai ne chim shondang bakit kan thai phi ya ne ka judge kamlong mandatory ba chim be contain chim sedang phi ha ka ne ka divorce cases ke bobon kadan ka tu ka bagi ong ma ha ka patrilineal structure ne ki pani ka alimony kan ya ka bai maintenance kan ki kan thai ti handa paden juki ki khon ki don ki ba sa ja ki paro ki ba sa ja ki pa be bano ha ki dekhar ni talim non ba ja ki me hiro bar kam sa hiro ka ja bandre juki te ki aja ki pa be hi tamba ukpa pat uba perkit khon rei gi subu ki khon ki sabi ba kami u hapan biang ba ken ka bai bam okay te in our cases pat kamlong kumta in our cases ha ka case ungi bu khasi pat ki ba aja ki me le pite bi ke kit lu ki me ba no so aja ro kan ki ka ja ha ki te ki ket ma ki ken sunang lu ong le yu nga amne ka ja khong ju nga te le yu ngai le di ba ngali ngal lu pe ki ja khong ki nga ngai pe ki persal jong sini ki ja khong jong ti padon hi adu ta ba nong ba kin perking henry ka an menta kala don ka tu ka compulsory registration of marriage ka tu bang tu kala don ga tu ka bon ong bon ai ka ta ka bai maintenance ti henry ku makalong hangi khasi pat menta ladangi adopt no gen si aja ka pa tinggi bu bar kho gi jing clear be hau ka pa hau sundang gen bon ken bu kata ka kit khonrei kata ka jing ya sam ya ki khon menta dan samut khon ki me song su ka mi pa ti ka song pat ha ka mon lain lu ju ki khon kin song bat no ki song ba ka mi ne song bu ka pa ne la da ki dang long minor te ka kod hi kan sa ai ka jing ba tha jong ka ken dan em ki ba kana kan hon je pi i khonrei chonrang mo i khonrei kan thai ti kin le kumno pi kun be kumno hadu benta hi ka record kam pat don ni we case ba i chonrang bau i sunang bu i khonrei pat don padan kanu no reported case kan lada unreported ngimtip ka bakhlam report ngimtip nai hadu benta reported case sumdan bar kumbang itip hi nadu tikna men swagi kibla sim ja saladi ko pa amdan ru kawai ru ka reported case of divorce also kampat don lada don tama kim report ngimtip ikata tama hadu benta ka record kampat don try hadu kan ka seng jong pi khmi ti ba hadu snam kat no ba pin ka jalan berjungi kan ajit kapa hadu kan no rai pi mundur kadan em ka thong kadan em ka thong ni pi kadan ka thong te pi ka time limitations ngim don ero bangin ongin boy ka thong ar hosnam na life hosnam san hosnam na sis pasnam henry kadai ka process of transformation a process of reformation pi ka bangim la ben bor gi brio andi ka kam jor gi lo tam hikai ben pen i ka nuksa te kumbangi hi ngi anticipate namar bangin perslam thanru kamlong nama ka jai mendri jungi kala nang ja identity pipet menta pin yang senang kasi pinsim nani na po yo do na pi na presjar pinsim senang kasi la di khon kasi mong tak senang thai penyeng la nya ki si phongut ngan garanti ya pi bana padeng tak si phongut dai ubadai pakha kasi undai tang we arngut prangut kemul adai be bakle te sa igin ka identity kasi prangut ti kamut lawan mi nakasnam nang ni nang tai nakalang perthai mar kumba kalong hi kaniga
Kani ga Islam jo khasi kelanang dilute kelanang ja pinpe ting teng khasi iku munaga pinpe ting khasi pharing pinpe khasi teng bihari pekador ju teng Punjabi mantai lami sa jong song khak la begini guru tola yang kelau pinong su khasi pinong su bau deu pinso sorong pinong begini sepung ge bayang ne ui bolong phasi ui naga ui mizu ui assamese ui bengali ki bai kerteng Sunil ki bai kerteng Abhishek ki bai kerteng Mugambo ayu bai kerteng Sadam ayu ui kerteng je gujan mereka jak khasi ban tinggi ong ba khasi jungi ula syukur tang nomor plate mereka body ka chassis, ka engine, ka gearbox. Mungkin su beri kasi. Tangan nomor plate to ML0500 tan. Film mana? Nak tahu identity juga kasi juga ka tangan nomor plate entah. Tangkan jad ni om. Hendak beri umdai su kasi. Hoi gin? Te? Ada jago gas nama. Kau IP gum ka kali. Ka body borok away. Tang number plate ML05. Mending ka klep kawai ke jengkeli ke bang ong balada aja kepa. Bangi kasih aja kentai. Kami abun kan no kenti di kentai. Katam kado. Hoi. Kita kajung don em bat katam le kaying. Kepek kado. Hoi. Pi bat aja kepa syui thule mengi. Pin ai kan no kenti ya ki jung don em hau kado cendrang ne. Hayano pi ai. To. Haka ni kebenta pi ndara aja kepa. Ai nengi la sim ya ka bor ka ikhtiar ko pa te kajing ai banta kan long hi kat kum kajing ya bet yong yeng katai senrang kum jo de kidan gilong yeng pat ki bapnya ai khamtam ye ki business ki behe tingi penslo de ki bagin ai bet haki rangba be ki senrang tin rei ha kom ban bha e ka spa ka photi ngi ong kat bala hi ngi ai kum jo ye baro nim de ban thau dekat balak ban penim ya jai ban riu ban penim ya economy ban penim ya ka ki ka khan ka business ni encourage hi bagi business ki kam ki per hoi ni ai orang ba ka khando siap ka ban bon hi ni encourage hi bagin ai orang ba namar balai kumagalong dai orang ba ikan pau bala ban be bala bentur kamiet ka yong ka slap ka sngi balak ban pendek pensa nomor haki kun gantai tengi suthu tumba phiru suthu ba anda kila ya olok do u bom dei khasi te tegil isa no sa Chennai ki sa Bangalore ki sa kim don por mun page ya ke jaga puta te teng gila subuh di brio teng gile jaj nomor begini gantai brio gila sting gila don bor gi pistum ba kam dei ru kata rukom giong ka anblay na ka anbrio bangin ban set ya kita ki jingkit ke bakya terpenyo kan thai ngim dei kalong pop ta ngilong sendrang ngilong khat arbori kai kamun to yu ben su ai tang kata ka nim pelit ang to jirong khat arbor ni darung ne po office pin song di sibor la pedut ngni ba ka command jo kan thai ba apa decision Marha ke kan thai ki ong ba ai bun khadu khamtam ka ying ma bas jasa kami kapa chupan kut no khandiat long ya pi pat ba aja cendrang pi ai khadu na hakun chana khadu na kun ko ya ka ying hoi ba pisa to ka ju hi to ya ka ying ka taru ka song ka rai jong ka ying mo ka song na ka wi ka ying sa ko ka ying ngim la banong batang nomor ngi aja su cendrang ngin anu kata ka ying bangi sa ngin ai su cendrang em namali dengi don kon tang arngut tinggi pej ngi hap besar bau kon jenang ulong no kon gantai kalong no kai ka bahak bantaban ai senrang kai ka bahak bantaban ai ya gantai te kamsong tang na ngi aja senrang ngin ai lu kha senrang kamsong kata kalong ka decision jong ka ban ngin hap pej hadian kan kata ngibu no kum ka ganja provision hadian abot nomor ba teng langi la penithan ka authority gengi ahi surang ba yo le si u sim kabuno yo le si u misuse no ikatu authority de iya ka
Kamtam bayar deh bekas pak apa kono bekas pak apa kan gin gibu provision kan tawakat bala hi gi kai pat gi khun cendang jungi gin long bukit kle gin long ban bat ga discipline ga authority namar ba eventually hi kan ga lenti jungi kan yalam jata bangin ah ba IT hi gi khun cendang bukin long hi kita gi nong kenti Te kulish buan ba tibor toh ji ya kapor ngila ya keren setelah bah ke jing matai ke jumpi hatam lagi ni kisam lagi dah kisan kini iya ke jing matai jumpi hoi bat ki bala kham he ro kin yo ilang ba ka chana ke jungi toh te kulish buan ba hong ji nang kit bok pi ba pinasan aklan boleh sebut di film basim le